Thau record John Cena hadin ba ula penlim yau ko dirun ka WWE ka jinglekai ka basau phuwe keladap da ka jinglekai ka basau komen hadu kata-kata John Cena ula penlim yau ko dirun ban khore ka nam lado ka bakhat nyau ka bala pen kham ya ka record ha ka Allegiant Stadium ha Las Vegas ko dirun ula sejar ya ka jing stang jong ka jinglekai ha ka bo John Cena Ladon hakaliang persya ya u Nreu neu paunam jong ka WWE Ula pensisya sa sisin Ya ka dor jong u John Cena ula pen i ya ka jing syai jong ka jing kiu jong u Daki kato ka ne ki jing lekai jong u Ki bala rimha Nrei ka jing lekai Kalayai beteng Ha ka bau kodirot syam lakan randin Ki paipa gila perta da ka kentin baponam Pimla ban yo i ya nga Hadin bau John Cena Ula ay kecing ruai kabapa nam jong u unong ruai rap u Travis Scott ula pau perthai haring akapot bau referee ula syak penham da kecing ruai bapa nam jong u kabala pensawa hamadan lekai kat bau kodirot ula penki yau Scott da kecing lekai balasoi persya padu John Cena ula punon kam ya kane ka klip mat ban penpai kala yau nong ile persya jong u hadin kata u kodirot syam la penon kam ya ki taktik jong u na kam ta ka chingchop jong u persya yo John Cena ha ka wepat kaliang une orang lekai basau pu news nam ka arta ula penon kam da ki trik jong u persya yo kodirot shwa ban hiart mai u da ka bel khadu e de John Cena ubalami kumnong job ban ula thawi ki history da ki chingchop ka bakhat nyo jong u ha ka WWE kane kande ka nam la do ka bakhat do jong u ha ka WWE namar bo session thai no ha ka bakot jong news nam